Nakabenta ki babun ki briu. Ka jingpet ya ka ing kabala lingangoha ka ing kalabyang banpa ya ki jingkriat ha ka rendang jongki. Daki kajat ki ba jrong jongki. Ki jingki ki ba state. Bard ka dur kaba jem bunsien ki iyo ya ka nam kaba khle makor kum ki khniang ki ba shirki. Hinrei. Kaba bun ki briu kim sengiu thu ka long ba kine ki jingthao ki long ha ka jing shisha ki paralok ki ba mintoi ha ki ing jong nangi. Lada phi lajus dang bansdang da ka jing sengiu thu. Phi lahban pirkhat arsien shwa ban lehbyang. Hangne ka daw ba phim dei ban piniap ya ka ing kabala tirkhong. Ki nong hikai ba kinja minsiem ki jing sengiu lingango ki long ka kinhun jong ki khniang jingpang jong ka mariang hi. Yem kum ki wei pat ki khniang ki bem kwah ki ba wan rung ha ki ing. Kibniat kim ju pinjot ne kiba kit ya ki jingpang. Haka jaka kata, ki ju late kwai bad bam ya kiba bun ki khniang kiba, shisha kibala ban pinmi, ya ki jinge kiba shisha haka ing jong phi. Ka jingbam jong ki ka kinthup. Ki jakari jingri ki ju bam ya ki shieng. Kine ki khniang ki la, ban pinsniu ya ka jaka jong phi. Ban pinsniu ya ka jingbam. Lene wad ban wanrah ya ki jingma haka koit ka khia. Ki jingpen kila iya ki ing ki pinlong iya ka jingbun briu jong ki hapo ka jingpinied. Kaba pinduna iya ka jingdongkam iya ki dawai piniap khniang ki basniu. Ka jingbim laban iyada bad claim akor iya ki briu. Watla ki don ka dur kaba shirki. Ki jingsingyo lingo ing ki long ki baim don jingma iya ki briu. Yam kum ki khniang ne ki blang. Kimjubam lingba ki ding ki viar. Ne ki jingbam. Kimju pin friang iya ki jingpang, kum ki khniang ne ki khniang. Haka jing shisha, ki jing singyo lingangoing ki kham singyo tinnad ban sa shabar ka jing peet badkiar na ka jing yadi briu katbala. Katba ki shispa ki don ka jing sma ban pindam yau marat jong ki jingbam jong ki long ki ba duna bha badha ka jing mut kaba kilum ki long ki bem don jingma ya ki briu. Ka jing long kaba sniutam na ka bentau briu ka lahban long ka jing kin tho kaba jam. Kaba kum kaknai lada ka shakta namarba ki centeniu kim long ki ba shirki iya ki briu. Ka sain jong ka procom burger. Lada fi ju yo hi iya ki jingpin killa ingha ing jong phi. Kala ban pini ba phi don ka jinge kaba kham hai. Namarba ki spatilli ki shania hakiwi pat ki khniang na ka benta ka jingbam. Ka jingdon jong ki ka pini ba ka ing jong phi kala bandon lipa ha kaba shong hakiwi pat ki khniang kum ki khnaine ki dohkha rupa. Haka jaka ban pinduh iya ki bniat, ka long kababha ban wad bnia iya kai kabala ban khring iya ki. Ka jingshim iya ki lad ban pinduna iya ka jingkluit, ki jingtwa jong ka muhor, bad ka jingpin khuid kala ban iya rab ban tehlakam iya baroh ar ki sentib bad iya ki mrad jong ki. Ka jingkila kaba khrao. Ka jingpindongkam iya ki dawai piniap khniang bad ki khniang jingpang kalah ban wanra, iya ki dawai ki bas niu shapo, ing jong phi. Kaba buh jingma iya ki khinna, ki mrad. बड का मरियंग की जिंगपिन किल्ला इया की ing की आय का लाड काबा तिनराय पूरा दा काबा तेहलाकम इया की खनियांग खलेम दा दोंकम इया की दावाई की बासनीउ लाडा शाह बन रोई की लाहबान पिंदुना शिबून इया का जिंगदोन जोंग की खनियांग की बासनीउ खलेम दा पिंथुत इया का जिंगलोंग रिंती जोंग का मरियांग जोंग फी कुमनो बन यात्रैलंग बड की किंदोन जोंग का ing का जिंकिल्ला काबा खराव का जिंगपिंडोंकम या की दवाई पिनियप खनियांग बड़की खनियांग जिंगपांग का लहबन वनरा या की दवाई की बास न्यू शपोह ईंग जोंगफी कबाबू जिंगमा या की खिन्ना की मराड बड़का मरियांग की जिंगपिन किल्ला या की ईंग की आय का लड़ काबा तीन राय पूरा द काबा तेहलाकम या की खनियांग खलेम ददोंकम या की दवाई की बास न्यू लाडा शाहबन रोई की लाहबन पिंदुना शिबून इया का जिंगडोन जोंग की खनियांग की बास न्यू खलेम द पिंथुत या का जिंगलोंग रिंती जोंग का मरियांग जोंग फी कुमनो बन यात्रेलंग बड़की किंडोन जोंग का ईंग लाडा फी डंग संग्यूसी बन डोंग की परलोक ईंग सौडोंग की डोंग की लड़ बन या एमसुकिम साइन खलेम दा पिंडोन कम या की पिंदुना या की टिल्लोंग जिंगबम जोंग की पिंखविड या का ईंग जोंग फी बड रखियांग बन यादाना की वे पट की खनियांग जिंगपांग बा किनियम खरिंग या की सेंटिप पिंदुना या का जिंगखलुईत की दवाई की रोई हा की जका बारखियांग कुमता पिंडोन कम या की दवाई पिंखुईट बड पिन बेट या की जिंगट्वीट बन पिन लोंग या का ईंग जोंग फी काबा खाम दूना का जिंगस्मा की जका रुंग की बा ज्रोंग पिंदु या की जिंगत्वा बड की जिंगखंग हा की जिंगखंग बड की जिंगखंग बन खंगलड या की खनियंग बन रुंग हा का पुर बा निंकोंग पिनकिन रिया नो क्लोई लाडा फी शीशा फिम लहबन येंग हा का जिंगपेट जोंग की पिंदोन कम दा कारोंग बड का कोत बान केम बड पिल्लैत या की शबार बान या कबा पिनखी हिया की
कि जिंगपिर खद बा खद्दुह की जिंग संगेव लिंगंगोह की लह बन लोंग किबा पिंटियंग हिनरे की जंगाइना कबा लोंग की नोंगले बिम्मन जोंग का इंग जोंग फी हाका जका कता कि शकरी कुम की नोंग पिनियाड या की खनियांग किबा त्रेकम किबा पिंदु या की नोंगवन रूंग किबा खम्स न्यू क्लेम द दोंकम या की दवाई किबा ला दू नोने किबा रेम दौर